Ki parabenget bat ki parlok baro ki ba yo sngo ya kani ka jing pensawa ya kani ka jing seng youth week jong ka balang hangni halom siap ka jong ki samla jong ka balang ya ka belatip kum ka senior society balang presbyterian lom siap ni ai khuble ye fi baro ha ka kerteng ka ba khrau bat ka ba don tam ka jong try bat unong pen im e jongi u Jesus Christ ngi ai khublai ya ka senior society namar ka jing ya persyang ya ka ban penyo ya kini ki online service nagamenta ka youth week wat pedeng ki jing ki babun teng ai ngu yu blai ubala don katlam ngila yo ya ka we ki jing seng ha ka sngi monday ha ka bang ngila yo ya ka jing kren lamprang ya ka team lani ka jing kren play ya ka team de mentah ke sengipat ngiyo sakawai pat ke program bat kata kelong ke Bible study ke belong illustrated lani ke bala ke Bible study ke bepen I da ke nuksa ya ke ba I nongkren lani nong ai Bible study insa ai hangi hakamadian de tunginya duai a try ublay bo kupa jengi ubhabneng nyangu ime meladon katlam bat ngi kum ke senior society jong ke balang hangni lom siam lengba jong kini ki tayo ki blalet baro bangila yo ban pen kre naga benta ban penlong ye kini ki jingeseng ha ke youth week jong mentaus nam arajar arpho nyangu ime try ba preng ki jinge ki bobon memsim la ino ingi remela penla ingi hadu kan ni ke burum baro kalong ke jong mitrai badagani ka janmit abang yo pat sakawai nagini ki jingeseng haka bang yo ikani ka illustrated bible study is neban kerkhu yang ikan rat nado ka basdang ye wei pi wei nong sim benta hadu ka bakut ke jong ka try na bangi pani kini baro haka kerteng ke jong try bat unong penembe jungi u Jesus Christ amen. Tinginya peteng daga banginya ruai ya kejing ruai ka ba laispa prapo na ka ba thamai laispa khandai punyo na ka ba khamrim a banyo tangu jisu laki lo yang ki wan ka ban marwe nga ya lingo pedeng ki khuslai nga jukwa ya ki jingkeman blahirno a banganyo tangu jisu kumta ter kejing ruai ka ba laispa prapo na ka ba thamai ba laispa khandai punyo na ka ba khamrim Badhadian bangilar ruai kini kejing ruai ngan kerpat yai kong ibalin kriam ibalong iwei na ki dekhot jong ka senior society banyalam mingi hakabak puli na ka ketien jong blai bat kumju ru hakajing ruai Lakil o yang akiwan ka bat marwe ngayat lengo hapdeng ki kuslai ngaju kwa yaki jing kmen blaherno abangan yo tang u Jisu jing im hun dengan sa Shem usngi jing shai de tang mau bat uklur ka Bethlehem haki jing yat pertai sao dong dap ka ud ka jau umat haba be Yutiwa bunrong ya usya penban ngabat abangan yo Jisu kodor tang ya umar we ngamon ulong tiu lili kapentor batiuku lap ka Sharon anda poi syakari basuk
ngan saam haka jingkang lada pa siêu tăng u Giêsu kherdop neng kan sa plewang bat upai nong ruai ngan yaso angel ru ki don hang ta Giêsu ko dor tang u Giêsu kan yai long jing ruai jong a Shaban pendam long play ke jing doi puli ka tu ka ni na ketien jong play bang la ban sham na ka gospel Yohanes kala nong ka ba khatsan ka khot ka ba khat phra ba ka khandai bat kumju ru na ka shthi bening kong Yohanes kala nong ka ba saw ka khot ka ba saw ka ba san ki kentien ki ong kum ni lada ka perthai ka shuan ya phi tep ba kala shuan ya nga min shuwa ya phi lada phila long na ka jong ka perthai kata ka perthai kan de ie yela ka jong henrei na ba phim long na ka jong ka perthai henrei nga ngala jet ye phi na ka jong ka perthai na mar kata ka perthai kala shuan ye phi ma phi long na ublei ko khon ham tie phila jam no thiau ye kita na ba ulong uba kham khrau uba ha phi ban ya uba ha ka perthai kita kilong naka jong ka perthai na mar kata ki kren naka jong ka perthai bat kata ka perthai ka sngowe ki tu blain kor khu na ba puli na ktien jong u ni le lang ble ka jing doi ko pa jing ba habning ni wan hajan jong me can try ni ka por ye ka bangin sngow ban ai ngo e met try ye ba me can try mila penlong ikum ni bengilong hani ka por can try ngi ai ngu ru can try ye me can try ikum ke jising samla can try ngi la yo kan ka lat can try ya ka bangin rakhi can try kan ka tayo jang ki samla can try Giêsu bi e hoi try Giêsu bi e ngai ngu dai da ka jingdon kat ka jong me can try Giêsu bi e hoi ngadwai ru can try na ka benta ki nong kit kam can try jong ki jing samla ka jong ki can try Giêsu bi e isne men kur khu ki can try Giêsu bi nang man ai ki kamet ka bakoi ka pikhiap an menang ka shan bor ki can try men ai ka bor ka jing start ki can try ya ka bakin la kan nang la can try ben pentulan ni ka kam ga jong me can try Giêsu bi e nga dwai ru can try na ka benta ki bai pat ki para samla can try ki pala ya sakma can try na ka ni ka na me can try Giêsu bi e snake can try men kata can try ki can try ba men wan lampat can try ki can try shaka sam ga jong me ko kan rat but trying a dwai can try Giêsu na kerpang can try Giêsu bi e but ni lam ki kun ki jong me can try Giêsu bi e ya ka bangin ngin ya but me can try hapding ki jing jinjar can try hindringin ya ringkat but me can try ma me can try men kashan boring you can try men long uding du shan du ban kashan you can try ya ka bangin la ban ye le can try ki put thap jong umpaman can try Giêsu bi e nga dwai ru kerpang can try na tai men basan can try even I can try a Bible study can try Giêsu isne can try ya ka ba me can try men kurku but men pen ko bor ma me can try u can try ba ka ek can try ka ba in I can ka por can try kan long sha can try ka jing bam ki ba kan jamin sim ba ki jing hikai can try ki ba pet ba ki ba ya kan ka program can try Giêsu bi e dan ka can try ki nang shimben ta baro can try pen sle ki du men sim ko jong me can try Giêsu bi e dan ka can jing em ka jingi ba man la ka si can try ya ka bangin yai em but me can try Giêsu bi e ki por baro try Giêsu bi e ngadwai ru can try ka pang can try na ka benta ki tu ki ba duk ki ba kurdu can try Giêsu bi e ya ka ba me can try men kur khu can try ki can try ba ru can try men panda pen biang ma me can try ki jing dan kam jang ki can try ngadwai ru kar pang na ka benta ki Kristan can try ki ba sha ki jing pen shitam can try na ka benta ka kerteng ka jong me can try Giêsu bi e isne ya ka ba me can try men ai bor ki can try ya ka ba kin la pen ye sha can try ya kita ki jing jinja can try Giêsu bi e but try ni buti hakini baro can try sang ti ben bor ka jong me but ga doi nga pa ni kini baro amen Kublai sibun I kong ibalem kriam na ka benta ka jing pen puli jong phi ka ktien ublai hapdeng jongi kumjo ru ka jing duai ublai nang kal khu ye phi ha ka jing shakri jong phi ha gi sngi ki por jong ka jing im jong phi baro te menta
kumungila ong nakakaman, kadai ka sengi hakaba nginyo ya ka Bible study, ka illustrated Bible study, ka Bible study hakaba ai jihikai lemba ki nuksa, ka ya dehi bat ka ni ka team jong ka youth week mentau senam, ka ong haka pertai nrei jong ka pertai. Te ngi aingu yublei, nakabenta kajing don jong iba teman besan bishar hek teman besan jong kabalang lumkshan iba la plat por khnang ban ai yakani ke Bible study hagani ke por ni pen pau yakajing sumu ipi teman besan nakabenta gani ke benta ke bapi pinsashim bapi kloi ban simi ni benta kumbangi naka senior society hani lomsi ap ngila kerpat ifi ban ngit scam bu bleun kerku ya ki ike baro ki bangin sayo sngo naka ktien jong blei lingba jong pi te shwa bangin poi sya ka jing pen sngo ya ka Bible study da itaman besan bishar hek nginyo sngo shwa ya ka jing ruai kerpang nagi samla jong ka balang nagi dekhot jong ka senior society hagani ka por badhadien kata itaman besan in saai ya ka Bible study tinga khot ya ki dekhot jong ka senior society bagin ai ya ka jing ruai kerpang jong ki hagani ka por. Ya pi lei pen qua rupa kin ya ro ya pi atu pet sao dong pen sa yo hi ya ka ching shon ya kin nong bud utra kin mau ru ki per sha ya ka jing shai Shakani ka jing shisha tungin pai Ngem day jong ka birthday Bangilong ki kono blay Bahima jong ikalong hang day Kat bangi dang sa hang ni hang birthday Token makan ikawe Lapin yang idu kuan marway Bangin nom long jong ka birthday Buon sin hi habang isham ha ka birthday Ya ka hok hila juta Da ka bam day Kat pas ni jinggem jong ni kampat no Ai ti no utraya la ti baro Im day jong ka birthday Bangilong ki kuno blay Bahima jong ni kalong hang day Kat bangi dang sa hang ni hang birthday Token mau kan ikawe Lapin yang idu kuan marway Bangin non long jong ka birthday Ni menta hap deng kisngi ki bakadu Banlong ki jong Kuno belah
haka bening kong nga aingu yu blay uba plingi ka ni kalat ya ka bagin yo ya ka jing syakri haka ni ka rukom bat nga dapan pauru ka jing sngongu ya ka senior CE society lom siam ka bala khot sngob ha ya nga ya ka ban yo ban ya don benta haka ni ka tayo ka bakirpang jong ki samla bat nga da aingu yu blay baha ka bakum ka ni ka por ka bangi ngi haban mat ya ka bakum ka ni ka klam henry ublay ula plilat plilenti yangi ya ka bangi ngin yo ya ka ban ya slok ya ka ban ya syakri lang bat ya ka ban skap ru ya ka ktien ka jong ublay lingba ka ni ka rensan ka bangi ong ya ka le si ka rensan digital bat ha ka ni ka por klem da pen slam show nga kwa banwan ra shapia ka ni ka jinga samlem na ka ktien ka jong ublay bat ka team jong ka youth sunday hajar po ka de ha ka perthei henry om jong ka perthei ya ka bla pensyong nong rem na gospel ka jo yohanes ka lenong ka nyo ka lenong ka kat nyo bat ka dekat ka kat saw ladang ipet ya ka ni ka lenong barok ka we kalong ka lenong ka kodor kata namar ka di ka lenong ka ba yathu yangi ya ka jing duai ka jong jisu na ka bentagi sunran ki jong u bat ladang ipuli ka ni ka lenong barok ka we kidan haki lai teli ki benta jong ka jing duai ka jong jisu ka baningkong ka di ka jing duai ka jong jisu na ka benta ya ladi kinsyam na do ka dekot ka baningkong hado ka san ka ba ar pade na do ka dekot ka ban riu hado kat kendai ka di ka jing duai na ka benta ki sunran bat day na ka ni ka benta ha ka bala sot lani la pensyong nong rimru ya ka ni ka team youth sunday arajan arpo bat ka benta ka balai jong ka jing duai kadai yagi dekot ki basa na do ka ba arpo hado arpun riu u jisu ula duai na ka benta kita ki banget baro Henry ki parlok bagi para banget ki basngap ya kani ka kubor ha kani ka por nga kwaban ong ya fiba ka bible study lani ka jingya puson na ka tin ka jong blay kanum long na kani ka jing duai ka jong try jisu Henry ngan pai sya kani ka team ka ba ong ha ka perthei Henry om jong ka perthei but halor jong kani ka team nga kwaban shim nong muna ya ka jing im jong uwei na ki real rat ba jong ka jingen ubla i syadin yang ngi mentaya ka nong munan jong ka jing im kumno bangin im ha ka perthei henry bangin num long pat ki jong ka perthei bat kata ka dei ya uwei na kinong itu lupa bangi shem ha ka kitab ka berim baru tahu dia nong itu lupa Daniel narugi hep ki berit tang syong Daniel ngikit mau yau Daniel ha krem ki sing bat kum taru yang ngi le sing ikan mau bha ya ka jing itu kana syapangu Daniel u Daniel ha ka perthei henry om jong ka perthei bat kum tang kwa akan ka por bangin yang ngam jeliu ban sngow thu ya ka jing im ka jo Daniel kum no baula im ha ka perthei henry shim lalong u jong ka perthei Ladangi pai syagani ka kitab ka jong Daniel kendiat nga syukwa banwan ra ka jing lamprang ban penken mau yangi bala tho ya ka kitab ka jong Daniel haga spa snem ban riu shwau Chris lakhen antat apa deng kisnem kum ban riu jar lai hadu riu jar san e kum tu ka dekhot ka lenong ka baningkong ka dekhot ka baningkong ka ongi kini ki kentien haga snem ka balai ka jing sen shar jong usim Jehoiakim usim Judah bat kata ka jia hagi snem riu spa riu nang ta ka lenong ka baar ka dekhot ka baningkong ka yathu ingi ka ta ka por bat ka ong ti hakas snem ka baar ka jingsen shar Nebukadnesar kata ka dei hagi snem riu hajar lai nang ta ka lenong ka bakandai ka dekhot ka baningkong ka yathu ingi si ka wei pat ka por hakas snem ka baningkong jong Darayas ukun u Ahasuerus kata ka dei hagi snem san hajar san spa arpu pi bat ka benta ka basaw pat ka bangi shem ka bayathu yangi ya ka por ka jo Daniel ka de ka lenong ka basipo ka khot ka baningkong ka ba ong hakasnem ka balai jong Osiris im Persha kata ka de kisnem sanspa sa punyo lani sanspa lai pun riu ti kum tangis ngau thu ba u Daniel u im hakata ka por bat kani kidi kisnem riu spa lai hadu riu spa san shwa u Chris ka de ka spa snem ka ban riu ti kum tangis ngau thu ru ba kani kidi ka por jong ka jinglong merau ka jong ki kun Israel ngakwa ban pe iki sautli ki mat
kiba kong san ban ngau thu ya ka jing im ka jau Daniel kum no bau im ha ka perthei henrei long ujong ka perthei kum no bau im ha ka perthei jong kinong Babylon henrei long pat ujong kinong Babylon kata ka dei ke mga kwa ka bangin pusan ha ka ni ka por bat ngin ya pai sya ka lenong ka baningkong bat ha ka lenong ka baningkong jo ka kitab ka jau Daniel kaya thu yang ia ka jing im ka jau Daniel nganum dalak ban puli sibun ki dekat ka ni ka por ngada kentu ya pi da puli benia ya ka lenong ka baningkong barok ka wei ngan supuli happy tang ya ki dekat kat tu kat ni nadu ka balai hadu ka bapra ki ba ongkum ni ki kentin bat ba unhikai ya ki haka jing start bat ka ketin ki khaldi bat usim ula bu ka benta bahala ka sngi ya ki na ka jing bams im bat na ka wan ka bodi bat ba on psa ya ki laisnem bahaka ba kut ki taru ki la ban yeng hakmat usim ti ha pedeng kini na ki kun Juda ladanu Daniel Hanania Mishael marwasaria maurang ba ki yunok ula keren ya ki la ya Daniel ula kerteng ya ki ya Daniel ula khot Belteshazzar bad Hanania Shadrach bad Mishael Meshach bad Asaria Abednego henrei Daniel ula tmu halaka donut ba pentingit ya lade daga jingbam sim limni daga wan baudi namar kata ula kerpat rangba ki yunok ba dei ban pentingit ya lade ngiyo ihang ni bakini ki kerteng ki dei ki kerteng Hebrew ya kabakila kelano andala poi hapo Babylon kelano syaka kerteng jong kinong Babylon bat kini ki kerteng ki bangi lapuli mentan ki don jingmut bha ki kerteng kabaki kilayo naka jingmut Hebrew na ka kerteng ka jong Daniel kabadi ka kecin Hebrew ka jingmut kalong ublay ulong-ulong bishar Hanania ka jingmut jong ka kerteng ka jong haki Hebrew kalong ublay ulong ubabhasbun Mishael ka jingmut jong ka kerteng haki Hebrew ulong uta ujong utray wasaria ublay ulong yaram kita dan jingmut kata-kata wei ni kinong thok ba unong batai ba krau ba kerteng ujon wal vot uong ka kerteng jongki ka penpau ya ka jingedei jongki bat ublay ki Israel namar haka tu ka por ki kun Israel lada ki ai kerteng ya ki kun ki da penhe pensan ru ya ki bakinda im kat kum ka kerteng ti kum ta ka penpau ya ka jingedei ka bajan ka jongki ni ki breu bat ublay ti kum ta ngi yu i ba ondala poi pat hang ni hari Babylon ondala ring mrau ya ki sya Babylon ngiu ibe ya ke kerteng ke jongki lapen kela lapuli hapi mentan bat kini ki kerteng lapen kela ya ki naka jingmut kabakia haka ketin Hebrew sya ke kerteng kabaki jingmut ki don hakinong Babylon pat bat ki kerteng lapen kela kumne yau Daniel laong Belshazzar Hanania Saduku Mishael Meshaku Asaria Abednego bat haga kecil ke jong blay laya tu yangi bayo Daniel on Belteshazzar yo Hanania Shadrach yo Mishael Meshach bayo Asaria Abednego kini baro ki kerteng menta kibala penkela sya ka kerteng kinong Babylon kidai kiba don jingedai bat ki belai jong kinong Babylon bat kita ki belai ka bagi khot kerteng ye ki ubel umadruk uaku unebo pibla ban perkat ba kabakum katakan dia yang aya pi henry kala dia yo Daniel badi ki parlok ki ba shapting yo belai Daniel bat ki parlok ki pediang ye kini ki kerteng jong ki belai nong Babylon ngamla ban perkat pamanga lek singan lek sate syaritor ban lek puli lani ban lek trei ya kanu ka kam ban da poi ha kata ka jaka puli lek si pigi samla puli be lek puli keleng-keleng kari India menta bat ye ngiru ki belai rasan ki belai trei keleng-keleng kari India tang syurung kam lani tang syurung ha kata ka jaka puli nong ye fi ban penkelano ka kerteng ka jong fi kumnu pin ngau la da penkelai ka kerteng syaga kerteng ka ba don jinge dei bat ki belai jong kita ki briu ki be em kita ki jaka
Nganget finum trek ban pen kelana marka ni ka kerteng kabalada pen baptis kabalada pen kentang bat kum tale hiru kala jia ya u Daniel bat ki parlong tangba u Daniel bat ki parlok kem shimla kentaj ya kita ki kerteng jong kinong Hebrew kila pediang ya kata ka kerteng Henry kedekot ke beprapan ngishambau Daniel ula kentaj mardor ya ki jing bam sim bat ya ki jing di bau sim ula pen krek naga benta jongki udan udak jing keliu bahek bangin sngau tu balai u pediang ya ke kerteng jong kinong Babylon balai u kentaj ya ka bam jong kinong Babylon kata ka jing keli ka bangi deiban ya keren ha ka por haba pusan ya kata ka benta dan kat tu kat ni kimat banga kuat ban wan rak hapi u Daniel udan ke jing sngau tu ya ke ke badai ban pediang bat ya ke ke bom dei ban pediang udan ya ke jing start ngalak ban ong ban im ha ka perthei ngidon kam ban don ya ka jing start ndei tangga jing shemen sim kalong ka don kam henry ka jing start kalong ka bada dei yang i ban pentrei kam namar bangin snong thu ka ka badai ban pediang bat ka ka bom dei ban pediang ha perthei ka dei da ka jing start balak ban thau sawar ngan ong epi ti kum tau Daniel udan ya ka jing snong thu lani ya ka jing start ba udala ban bishar benia ke ke balak ban pediang bar ke ke balak bom dei ban pediang ya kata ka bawan na ka perthei usngau thuru kumno ban penia dei dur bat ka perthei lada u kentaj ma u bat ki parlok baro hakata ka hima kidan ya ki kerteng jo kinong Babylon let's see kin sngo nong wei sa ya ki Henry da ka bau shim ya ka kerteng kadan ka jing sngo jan kadan ka jing sngo paralok ula ban penia dei dur bat kata ka perthei ki samla Kristan ni dei ban im ki samla Kristan ki banang kumno ban penia dei dur ban nia pelong parlok ruk ba ka perthei Henry bun sin le singi bakla bangim nang kumno ban nia penhap dur ban nia sngo thu sur bat ban nia long parlok bat kani ka perthei ka bangi im saka weipat ka banga yu habau Daniel ule ya kani ka benta kalong bau Daniel wat lau snau thu ya kita ki badan kamban penia deidur badan kamban pediang ki bawan na ka percay Babylon henry ya pertu but bat ya ki rong pertay ki balak ban kta ya ka jinge dei bat ublay kumta shikentien ngalak ban ong bau Daniel usngau thu henry ya pertu usngau thu henry ya pertu but bat kani ka perthei bat kumta kum ki samla ki ba im hagani ka perthei jong ki jingkala ngidei ban long kumu Daniel ubadan ya ka jing start ban pediang ya ki balak ban penia dei dur bat kani ka perthei henry da lei ban nom ya penjam sai la ne khlek kaulang la ne ya pertu but bat ki rong jong kani ka perthei ki balak ban kta pat ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei ka jing pediang ya ka kerteng jong kinong Babylon kam kta ya ka jing ya dei ka jong ubat ublei ya ka jing selok ba im jong ubat ublei henry ka jing bam bat ka jing di sim kala ban pentingit ya kani ka met ka balong ka temple ka jauh men simbakut bat kum tangi dei ban la ban draw yu ba kum taulan kum ki samla Kristan ki ba im ha ka perthei henry ki bamlong ki jong ka perthei ka baar ka bangin ya pet ka de ka lenong ka baar kani ka lenong ka baar pat ngin ya pet ya ka tu ka lenong ka bau Daniel uhab ban batai uhab ban yatu ya ka jing po sniu ka jong sim bat kani ka long ka benta ka basngau tenat bahal dangi yo por ban ya puli ban le Bible study tang ya ka niru ka jing po sniu ka jong sim ne bukan nesar henry nginum dan por anda usim mula ling a pisang ka mensim la ong bau Daniel la khot yu hangta bat ka dekat ka bakat nyo hado arpo ka ya thu yangi kini ki kentin kumnu Daniel ule ndala khot yu ba udai ban ya thu ban batai ya ka jing po sniu anda kumta ong ka ktinu blay u Daniel ula let syaka ying bat ula pentip ya kata hau Hanania hau Mishael baru asarya ki lok jong u bakin ya kerpat ya ka jing isnei nau blay ka beneng syapang gani ka jing buri anda kumta
lapan pau ya kata jing buri hau Daniel haga jing itu pau menmit anda kumta u Daniel ula kerku ya u belai ka beneng u Daniel ula ya tu bat ula ongru ko ki parlok ngakwa ban ong ya fi haga ni kapor bas ngau it ban syam ya u Daniel haga bakum kata ga kutlat ban batai ya ga jing pos ni jong kibriu mendai tang babatai dah bania tu ruki pos niu ayu bania batai lahi bania batai stand ong briu oh pos niu kumta balik shalom balik syawa laya persyang ban batai Henry mendai ti badayo jing pos niu hab ya tu yus im ka ega jing pos niu jong uru hadin kata sabatai ula pai shikilok ki jong u bakinia duai lembat u Bat hadin kata ong kedekot ke ba arpunyo pan u Daniel ulaya tu akmat usim bat ula ong wong ayungin siapen ki parlok bat ki parbanget ki ba iin u Daniel usngau tu ya ka tenrai jong ka jingstan shania halaga jong ka jingstan udai ubala penjanai bah ka jingstan jong ki nong kaldi bat ubala penhe pensan ha ka jingstan jong ki Hebrew Henry shania halaga jong ka jingstan usngau tu ya ka tenrai ya ka temei ya ka telong bat ka nong rim jong ka jingsngau tu bat ka jingstan baro bat kumta ka penlong ya u ba unlet shikilok ki jong u ban ong aling ini duai lang kumta u Daniel tang ba usngau tu Henry pen pauru ya ka jingsngau tu syaka perthei unut dan ka jingrai ka baong nut ban long kumu Daniel andala yenga kemat Jones im Nebukadnesar unut tiu Daniel bania tu akmat usim baru ongi gini ki kentin kedekhat arpunyo don kiri ustad kinong lek bertong kinong lek mentor lemni kinong kren syuar ki bala ban pen i haus im ya kata jingburi ya ka bus im ula kwa Henry don ublay happening uba pen pawi ki jimburi bat uba pen tip yo Nebukadnesar im ki parlok bat ki parabangen u Daniel udania ka jing ngau tu ya ka tenrai jong ka jing stan bat ka jing syampang baro bat udanut ru ban ya tu syaki wei pat ya kata ka tenrai ka balong ublay uba im bat uba shisha hakmat ka pertei ka bam itu yo blay uba im unut ban ya tu badai ublay utenrai jong ka jing stan bagi samlangin dan nut ban yeng hakibakum kini kisngi ladangi la ban kiu hakanu kanu ka kerdan jong ka jing job bangin nut ban ong badai ublay ken utenrai jong ki eki baro bangin dan nut ban yatu ru syaka pertei ya ka ega bau blay ula ban le haga jing im ka jongi ka benta ka balai ka de ka lenong ka ba henriu berkini ka de ka lenong ka ba baro ngilala lendet la bat ong na duki hep ki bered u Daniel hakrem ki sing But hagani ka lenong andala bread yu usyakrem kising ni Shem bayo Daniel hangta usim ulaling abaro shimit baru kuat banda jengok na yu dang step ang kaktiin ka joblay baus im ulalet siya ka krem bala bread yu Daniel but hagata ka por hi ula ong yikiniki kentin unius im ula ong yu ko Daniel usyakri ublay uba im ublay ya uba me syakri klem daput ula ne emban pen im ya me na kita gising kumno u Daniel ula jubab ya kata kedekat ka ba arpu ar u Daniel uong ublay jonga u Daniel uong ublay jonga kabanyar ba pinsyam bagi Hebrew kin ong ublay jonga Kim chu kam pendon kamru ya ke kentin belai. Kira ken kentang kira ken kodor kata-kata baya ka kerteng yawe. Mju kam pendon kam daki Hebrew daki kun Israel kata kapor. U Daniel mdei tang ba u ong u belai. Henry uda ong ru u belai jonga. Kabakam nyar kot pensem. Bagi Israel kin ong ublay jonga. Ki kun Israel ki he haga jing ngau tu badai ban tip yo ublay badai ka jinglong ka jong u.
Namar kata haduk mentamane ki Jew, kim dan ye kini kin riu pun riu teli ki kitab jongka Bible, ki dan tangi ki san teli ki kitab bahasa khmat jongka Bible, ka bangi ong ye ka Torah. Bat mudur mapi mdan Sam, mdan Citi Apostol Paul, hap supuli tang Genesis, Exodus, Leviticus, jingken bat Deuteronomy long kumno. Pin syok sam tia, pin numla ban puli, kumba puli ki Sam bari ki Citi, bari ki Gospel. Henry ki kun Israel ki haban puli betik tangi kini kisan kitab ka Torah. Bandala puli yakini kisan tri ki kitab bahasa khmat ka balong ka Torah yaki. Kaya tu tang ya ka jinglong ka jau blay. Ki tip syapang ublay. Henry ka basngau tenat kalong ba u Daniel uday usamla Hebrew uba tip ha syapang ublay. Henry ubada ituru ba uta ublay uba penlong uba penman uday ru ublay jonga kabamut uda rungru syaka jingya day kabajan bat uta ublay udan ka jingya itu bat uta ublay nong pitip syapang u Hitler baro ngitip syapang u Hitler laju dan mau baya kenduk baya itu yu Hitler mdan fi ngisutim Henry u Daniel udah tip syapang ublay udah ituru pinong let's see opi itu iba bishar itu ngile kena lang ngile long perlok dado mensua dan pat kibana ngisutip iwan habalang jongi kan kapania per shibun but kum tanga kwa ban ong yafi habau Daniel ong ublay jonga ukren shangi ukren shows im hakata kapor ya ka jingya dei ka bajan ka jong ubad ublay uni ublay jonga ubadan hasenda jonga wat hakrem kising kumta u Daniel udan ru ka jing sngow tu ya ka jingya dei ka bajan bad ublay Bagi Syam namar kata ya ka jingim ka jau Daniel bau yai duai ka jing duai u duai lai sin shisngi ngajuburam ha ye kini ki badan ka niam Islam namar kila ban duai hadu san sin shisngi bat kita shim kiam hai ka pod duai ka jau ki gadan shimun ki parlok ki badan ka niam Islam ki badan shisha ki IT ladi ha ka por jing duai Daniel duai lai sin kamut bau kam duna ya ka jing Syam sim bau duai tang lai sin Lesingi duai kambun sin mangi hakini gisngi naman danyaw langi jing duai di syabam jala bun bah. Henry yau Daniel ka jing duai kam day ka niam. But kam day ru ka jing pendep niam. Ka jing duai ka day ka jing selok ba im jong ubat ublay. Compare ki jing kela ki wan ha ka jing im. Ka jing duai ka day ka jing selok ka ba im jong ubat ublay. Pai syaka jing duai u Jisu kalenong ka bakat nyaw ka gospel yo anesru kadai ka jing selok ka ba im ka jong ubat lau kpa apa ka jing duai ka jongi kanum day tang ka jing duai niam na ki remyang shintur henry kan day ka jing selok ka ba im bat lau kpa kat nu kan long shisha ka ba sngow tiang tang ka ba kam sngow iet ban perkhan Bau Daniel usngau tu ia ka jingya day ka bajan bad ublay bat uda pen pauru ia kata om tang ha ka jing duai henry kalong kum ka tingkanar siliang kadan ka wekadur siliang kadan ka wekadur tang babaro ar kikit ia ka jugador ka wei kaliang jong ka tingkau Daniel ka day ka jing duai henry ka wei pat kaliang ka day ka jing im ka jau andala klios im ya Hatu blay ula ne embani Arab ya me uong u blay jonga ula pa yo angel jong u bat la kang ya ka shintur ki sing ti kim shim la pen mensaw ya nga na maria ka jing kut la sham hanga hakmat jong u bat hakmat jong meru kus im ngam shim la le ya ka ka basniu hatu nginut ban syabret hakmat ka krem ki sing bat ban ong ba ublay jong au don bat nga lada ka jing im jongi kalong ka bam syam sngov ha hakmat jong ublay bat hakmat jong ka pertay ban im ha ka pertay bat ban numlong ki jong ka pertay kadawa yang iban im ka jing im kumu Daniel uba don ha ka pertay henry ubam long shisha jong ka pertay iu pertay don jing tho bria
Uyayat lang bat ka pertay, henry iu pertay ti. Bat kumta unut ban ong baka daw ba kaba ublay ulayada u kam day tang namar bau duai henry namar ka jing im jong uru kalong ka way bat kaliang jong kating kanar kabada pensisha bau ublay udadaya u namar ka jing im kabam thok bria ka jong u ka khot yang igi somla hagani ka snem ban ya ka lenti kabanum sha pen thok bria hagani ka pertay ngidon ya ki jingdunam la len ya kata henry bakumu Daniel nginut banong ngalat muskem kandon ka jingkut jingmun kandon ka jingtmu banum pentho bria ya ladi barkani ka percay kita kin yang ban penpau ya ka jing ngau thu ka jongi ya ka jing ya dei ka bajan badu blay kumta ngala banong bakani ka lenong ka ban riu ka ya thu yangi ba u Daniel u itu ya ublay bat uda ngau thuru kumno ban penpau ya kata ka jing ya dei ka bajan bat ublay haga jing duai bat haga jing im ka jau ka baman ka ski ka ba klem tho bria ka benta ka ba khat du ka banga kwa ban penkut bat ka ni ka mat ka dei kini ki lenong ki ba pihak ban puli nadu ka lenong ka baningkong puli biang ka maar bat ka balai ban ngasukwa ban puli haga ni ka por ya kini ki jing tho ki banga shem na ka ni ka kitam pila banang perkat manu ba keren ni kini ki kentin haga lenong ka baar ka dokhat ka ba saw punyo ki don kini ki kentin dakaba shisha ublay jongpi ulalong ublay ki blay bat utrai ki sim bat unong penpau ya kani ka jingburi kalenong ka basan ka dekhat ka ba arpu kendai ula hukum bat kila penkup yo Daniel daki jan basau tu bat kila pendeng u kenjerik siar haka rendang jong u bat kila pen bena syapang jong u ba unong sensyar u balai haka ta ka hima kalenong kaban riu dekat arpun riu arpunyo kidan kini ki kentin ngabu ya ka hukum bahaka jing sensyar ka himajong barok ki briu kin kenyu bat kin syapting hakmat ublay jong Daniel namar ma ulong ublay uba im bat ubane junom bat ka himajong on ampen jotno bat ka jing sensyar jong ukan ne adu kabakut hi upelat bat upen im bat upen long ye ki dakla bat ye ki jingpla haka beneng badaka kendo uba lapen im yo Daniel naka bor ki sing kini ki kentin shisen puli ngasngo bakin mi naka kentin jo ki prophet naka kentin jo ki lingdo henry puli benia ye kini ki dekat kini ki kentin bala kren da ki briu ki ba mani blai tau ki bom itu yo blay uba im ki bom snow tu ya ka jinge day baru blay uba im ka lenong ka baar ka dekat sau pinyo ki ki kentin bala kren dos im ni bukan nesar hadin bala bataya ka jing pos ni ro Daniel ka lenong ka basan dekat arpu kendai ba ong ba unlong ubalai ha ka jing sensyara ka ta ki himala kren do Belshazzar us im jo ki Babylon bat uni lele ubaong ba barok ki briu kin kenyu bat kin syapting yo blay jong Daniel uday usim darayos kis im ki bam itu yo blay uba im ki kren ya ki kentin ki prophet bat ki lingdo namar ki para banget bat ki parlok ti jonga u Daniel ulanang ban ru yo lan ba unum jam satay sa silyang ka pertay undon na ka pertay unum long ka pertay andang ilan nang ban ruot yo taulan nginum hap mangiban jam ban ringko siya ka pertay kan sa ringko siya ngi ban ang uni uday ublay ubashisha banamar kata ki parabangit bagi parlok ki bain bangi kum ki samlangin da im ka jing im haka pertay hinray ki ban long jong ka pertay kan sa itu yaw blay ko ki parabangit bat ki parlok ngala ban ong bakini ki imru te kila itu kila snow tu bat kila ya tu syapang ublay uba im bat uba shisha mdai tang baki itu
Makiru kila da sngau tu bahai ka jinglong ka jong u pe yus im da rayos le u boong u tau bala penlong i da kla ya ki jing pla ka beneng bat ka kendo bat ula pen im yo blay bola pen im yo Daniel na ka bor ki sing u da rayos u itu menta u sngau tu ba u blay u re ba penlong ya ka pertei ha ba pertei hang ni kamut kosmos jing penlong barok kawai universe barok kawai galaksi barok udara yos u itu ya kata ba u tau blei ba krau kat tau ba penlong u hiar se itliu krem jong ki sing ban sei yo Daniel na krem ki sing u bam itu blei u itu yo blei anda ka jing im ka jongi ngi im ya ka gospel ka jong Chris bat kumta ki parlok ba ki parbanget ki ba it ka jing im ka jong Daniel haduk menta kini kinong rem kidang yeng ka Agnes Goncha Boyachu kabala ima gisnam shejar kendai spa shipo hadu shejar kendai spa kendai punyo ya kata ka kerteng bun finum ken mau kani ka briu kabala wan shani shari India nang te nari Albania kala im hang te ha Calcutta kalau ai tilut ia ke jing im ke jongkaban sumar iki ba pangyang lingkut bat iki ba tia hasurok anda kala klat maka kani ka Agnes wanu presiden jonggari ke jongka baru yeng hakata ka sinduk ke bala pendep ia ka benta ka ba kaddu ia ka met ka ba sa ke jongka baru ba kaddu bandem ia ka klik syapo hasenda jongka senduk jongka Agnes Goncha Boyachu udah presiden jong keri Albania berkeri Albania kadika waina kiri ki bom nget belai haga percaya udem ya ka kli hakmat jong ni ka briu berkata kadika Mother Teresa namar ka jing im ka jongka kaya day dur berke gospel ka jong Chris u Daniel haka perthei Henry om jong ka perthei usngau thu Henry ya perthu bat kani ka perthei u Daniel usngau thu ya kan nongrim bat uda nud ban ya thu ru syaka perthei u Daniel uda itu ya ublei ba uda ngau thu ru ya ka jingya dei bat ublei bat dei hangta bagi sim Babylon ki itu bat kiru kisgau thu yau neu blei wa im bat wa shisha ngin im haka perthei ngin long ki jong ka perthei bat kani ka perthei ka badum kat ni kan kinyu ong ka jirwai KHB arspa arpuar ka Babylon kan kinyu ti kan kelon ru badan mami tu commission tu kat boneng ka seyon kan long kli keleng ublen kirku jong ini duai ni aingu imi au blei ya kani ka por meme ai ngi kani ka lat bangin pediang ya ka kcin ka ba im ka jomi ngi duai ba men pelit iki irmat bat iki kmat ki jongi ban yu i ya ka jing jeliu jong ka ktin ka jomi bat ban mat ya ka bor ka jong ka ba kum ka sngi ka banting shan par yang ngi ban im ka pertei henry ban num long ki jong ka pertei dapat skem ya lagi samla jongka balang kibadon haka percay Henry kiban numpen srim ya ladi berkani ka percay bat kiban dapen keladur no ya ladi hakani ka percay kaburam ka jingyaro ngi asyami na bagerteng Jisu ngi wangi pan amen ublay nam ta kaburam jogo amen Kublish bun I teman usan nagamenta kini ke Bible study ke bapi fila ai pring jungi kum ki khon samla jong ke balang bat nagamenta baro hi ki balayo ban sngap ye kini ke Bible study ke bakodor ye ke bapi fila pen sngo pring jungi kalong ke Bible study ke bala ringdur nagamenta ban sungthu shishu ye kini ke team ke jong ke youth week ke baong haka perthei Henry omjong ka perthei but hakani ka Bible study ngila yo sngo kumno bai bo Daniel ula long ka nuksa ka ba kongsan yangi
kumno bo im kat kum gani ka thim jong ka perthei wat laudan ha ka perthei ha ka por jung dan ha Babylon rei sim im pat kum bolong na kinong Babylon rei kum brio jong blai but nan siong lingkot kini light soundly ki mat ki ba ni na ka Bible study jong teman besan bishar hek kalong bau Daniel bagi perlo ki dan ka jing start ban penyefer hapadeng kanu ka ban pediang ka ba biang ya ka jing im Kristan bat kanu pat ka badai ban kentan ka ba pan ki dan ka jing start hagi ngamut ki dan ka jing tip nang no ka jing start kami ka telong jong ka jing start baro ka wan bat kata no blai namar kata habu habban batai ya ka jing po asniyo jong Nebuchadnezzar u Daniel ulalet show blai ban yo ya ka jing start bat ulayo ka balai pat ni ibo Daniel u danru ka jing dei ka ba personal lani ka jing dei ka balong marmet bat u blai u ito yo blai mdei tang bo tip ndru ito but kani ka jing ito jong u yo blai kalau long ke jingkersan ba yu hakapor bau dan ha ka krem jong ki sing bat ke basau pat kalau namar bau la im bat ki perlok jong u hakani gerukom jong ka perthai wat la dan ha ka perthai ula yo ru ya ka jingiro tang na ki paranong Israel lani na ki parabangit laban hakani ka por nrei wat kis ki bakrau jong ka perthei nadu Nebuchadnezzar u Darius bat ki wei kila ai ya ka jingiro ka bakrau yo Daniel namar yo blai jong Daniel ngamut te to kani kan long ka jingirap yang ai phiru bangin kut jingmut bangin kenmau yai kenmau bangin langi dan hakani ka perthei nrei ngimdei ki jongka ni dei ki jong Christ ni penpau ya kijing sungu sesien na mentai teman besan na gebenta ke baro ba Philippine sngo pedang jongi to bleu nang kerkhu ya phi lambat ke yeng kesem bat ka balang ha ka ba phi don ba finang yo ban nyai pendan rom yo blai ban pen krau ya ka kerteng jong uling ba ke jing sakri ke jong phi tingi penpau ru ya kijing sungu ya baro ki balat ya simbenta hakani ka jingeseng nadu ka basdang nagbenta jong ibelam jingruai bat ki batem nagbenta jong ki dekhot jong ka seniors e society ki bala ai hingi ka jingruai kerpang mdei jong ka perthei dekat bangala ban kenmau to le singala ngam kenmau take tail te rei kalam shita ka dei bhabat ka theme jong kani ka youth week mentau snam tu bleun kerkhu fi ba finang yo ban penan brom yu lengbak kini ke sap ka bul ai fi lengbak ki jingruai bat ki jingtam tingi penpauru ye ki jing sungu nam ta baro ki bala dan benta ka recording badru ki ba dan benta ka editing ya kani ka video khnang bagin yo ban pen poye ka lengbak internet saki yeng jong ki parabangin bat ki weiru ki bakwa ban sngap ya kane ka Bible study to bleun kerkhu ya ki baro ki bang layo bat hakani ka por ngin poino saka bakut bat kata kalong bangin yo ban penwai no da ka bagin ruai lang ya ka jing ruai ka balai spa nyuf sau na ka batmai bat lai spa prapo na ka barim Jisu jonga kumbaong Daniel mo ublay jonga how jubab yaus im tlos ngobha perthai Jisu jonga dekat lut ki jinga dei Jisu jonga kadkhot hai ngamut ka jingruai ka balai spa nyuf sau bat lai spa prapo na ka bakhamrim bat hadin katangin sayo ya ka jingkerku bat penwai
đây Giêsu trong ta khát lút khi chính ya đây Giêsu trong khá per thầy trong basa per thầy clau ba ken cha tham Giêsu ba shisha Giêsu trong wat pon men sim trong Giêsu trong why no ki jing so ba per thầy kala ki mar per thầy ban jot jing im trong khi lên cọt kim pen đam jing là nọt Giêsu trong kublai reaching pos new Giêsu trong đam no cô jing ba briu ba riam yang ba ro ba nga lai ki pao long ki jing bi yu Giêsu ti nga chi Giêsu trong Tengila poisa ka bakut tutungin penwai. Hakabawai no jong kani ka Bible study ka bangila yo ka bakodor hakani ka janmit. Ni aingo eme try na mentaki ek baro. Tukar kui lau syakri ubal pensngoy ka ktien ka jomya pedangjongi lambat ka yeng ka balang ka district hakaba udan. Badia baro kinong simbenta. Bada kabawai no tu ai bagi jing ai ka badap biang ka bakar hai ka jong try jing yu Jesus Christ ka jing ba ka bam jukla ka jong bleu kupa lam bagi jing slok ka jong men sim bakhui kena shongkar hai lam bat ka seniors e society ka kanhun jong ki samla jong ka balang lom siap Presbyterian bat kamjuru bat kirungit ki badan hang ni bat hakeleng setlak ka perthai Minta bat hadu halak taru. Amen.